Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Hadien ka jingjia ba sngewtriem kaba la jia ha Meghalaya, ha kaba u Raja Raghuvanshi u la shah pynïap ha ka por ba u wan honeymoon bad ka lok jong u sha ki thaiñ Sohra, mynta pat la mih sa kawei pat ka jingjia, bad kane ka la jia ha Nashik District jong ka jylla Maharashtra. Ha kane ka jingjia ha Maharashtra, ka lok ka la pynïap ïa la u lok bad ka la daiñ da u sdie haduh lai lyngkhot. Bad hadien kata ka la thep ïa ka met hapoh byrni bad bret ha septic tank. Kane ka briew mynta ka la shah kem. Hadien ba la leh ïa kane ka kam, kane ka briew ka la phet ïalade sha Bilimora kaba don ha ka jylla Gujarat bad ka la pyntip sha ki bahaïing bahasem jong u lok ba u lok jong ka u leit bylla sha Gujarat. Ki kmie ki kpa jong u ki la pyrshang phone ïa la u khun, hynrei kim ïoh. Kumta ki la suba sniew bad ki la pyntip wut wut sha ki pulit. Kumta ki pulit ki la sdang ban tohkit bad ha ka jingtohkit ki la lap ba kane ka briew ka la pynïap ïa la u jong u lok bad ka la daiñ lai lyngkhot bad ïa ka met jong u ka thep hapoh septic tank ha ka jaka ba ki sah. U lok ba la shah pynïap u dei ba la tip kyrteng kum u Yashwant Mohan Thakre, uba na ka shnong Malgonda kaba hap ha Nashik District. Ki pulit ki la kem ïa ka lok jong u, ka Prabha Yashwant Thakre, bad ha ka jingtohkit ka la phla ba ka dei ma ka kaba pynïap ïa la u lok, hynrei haduh mynta ym pat tip ïa ka daw, namar ba ka jingtohkit ka dang ïaid. Ha kaba nyngkong, ki bahaïing ne ki pulit kim lap ksai ei ei, hynrei dei ha ka por ba ka lok jong u para jong u Yashwant, ka Mithu, ka leit sha ïing jong ka Prabha bad ka ïohi ba ha ka por ba ka rung ha ïing, ka Prabha ka pyrshang ban buhrieh ïa ka slipar jong u Yashwant. Kumta ka la ipher bad ka la ïathuh ïa kane ha u lok jong ka u Uttam. Bad kumta ki bahaïing ki la leit wad lut ha baroh kawei ka ïing bad ki la lap ba ka wan ka jingsma na septic tank, bad haba ki peit bha ki ïohi ïa ka dak tih kaba la tap da ka eit masi bad ka khyndew. Kumta ha ryngkat ka jingïadonlang bad ki pulit, ki la pynpra bad ki lap shapoh ba ki don da ki lyngkhot met briew. Hynrei ka daw ba ka shim por haduh ar bnai ban wan ka jingsma ka dei namar ba ka Prabha ka la theh da ki kynja chemicals ban ym mih jingsma ei ei. From the hills of the East, a new voice rises. Hello, Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music, and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here.